Ki jingya keren ki bakerpang, bat ki brio ki bakerpang. Naunong pathai syapi ngiwan rakanang. Kano-kano kakam kabangi pelut por bantrei ne banle, haba paidin ni kejing sedang, ngim jupoi berkat bangi sengutanat bantrei, bat onda haba ngila iit ya kakam, ngikwa ban penle jengmut kambha, bat ngim kwa bandu no ya ka. Bat kene kepenlong, bangin tristom bat penba ya kakam jongi. Kani kalong ya ka wei ka samla na riboy district na kasenong lumding kasenong ka badan sikit hany umdan kani ka jingi kiran ka bangiwan ra ha kani ka video kani ka jingi kiran jongi bat ka samla senibi singkli ka badang arfsan snem karta ka bamenta kala ij bhaya ka jingi leka yekun khti lane ka am wrestling ha ka jingi obani kiran lengba ka telefon bat ngi kala itu baha ka por ka badang sedang nengkong ye kani ka jat jingi lekai kam syam la ple jemut ban simkhia namar kum ka khana pule habawan ki school week lane ki college week ka jui sim benta melen tang bania biang bat ka jing pule henry kat ban nang ya ki por bat ka jing ye kendu bat ki no hikai ki bioi ka jing tibit jongka bani lekai ha kani ka jat jing lekai kila kentu bakan kampan tibit shishu namar layu iye ka sap jongka kani ka samla kala persyang ban lej kilan ban pentibit iladi bat ha ki por ki baka dang sedang nengkong kampat syam larung ka jing sultanat Henry suki-suki haba kalej bani shimbenta hagi lempong ilekai lane ki tournament ban yekhun bat ki wepat ki samla kenthei ki badan hakaju karta bat kaju ke jingkhia bat ka sya remno haki bat kam syam lala ban penjob de gene ke bala penlong ye kene ke samla ban don ke jing sngo bala da kitei ki bayar kat rta bat ki bayar kat ke jingkhia kila balai maka kamla nadu nangta kala sedang ban penle jingmut ban shimkhia bat menta kani ka samla kala yo ban leji simbenta hagi lempung bahe jong jela jong gari bat jong deuba aisha bat kum juru jong partai barokawai bat na pedang kini ki kenthai ki bahakarta bat ke jingkhia jong ka ha india la itu ya ka kum ka new star player bat ka kermen ban yo ya ke jing itu nagari kum ka nong ilkai ha ka kedan ke ban ningkong ha india habai karan halor ke jing sumari ka met ka phat jong ka samla senibi singkli kala itu baka persyang baik ban bam ki jebam ki batei ya ka met jong ka bat ki bapen khlain bor ya ka kat kum ka jing batai jong ki nong hikai jong ka bat ka baka kham yo bor bha kum ka nong ilekai ka dehi ka ja bat ka dok masi serwa bat ka bamja laisin chisngi rengkat ka dok masi serwa hello to la pi ban batai khandit ha ka baidei ba kni ka jing ilekai amir sling jong pi naga jing ya lenti jong pi naga jing sedang bat teter hadu bopoi pi hadu kni ka benta ba epi mentas ben kong dai ngu hi play nombu nang thau sel bala punya kani ka kong ni de ben kong potong sedang nang kong gele kai nang kong de ke por ba Eden College week ha St Anthony's de to ke por de chu ku bang chu le kai just for fun to namar bal long komita dan ra ke klaim ka idea klaim ka teknik de la practice support St Anthony's de nak to pada supaya kan do yo coach jonga u Alanson Marbeneng hatu kasni kamte ba de coach mo te ilong iwan ha St Anthony's kumu referee te is ong pada nga pidi nam hoi ne sa one training ha jim jonga mo ngan sa IP training pi te salit participate participate Ui wala kataro padan area idea ban ong ban ngada interest sa gani game padan area sulit tu haba dan ba ong wanting hajim ngan I free sa participate hasted song komen masim ya la training dan nang to pada nalik training tu hatu ko padan interest area ding sanga excuse from the training rai excuse la por mendasingi tight mendasingi das poing try excuse gitu dalam participate kadon ke event hapo Assam dalam participate ti ngaklem yo medal ngapoi basan ngaklem yo medal ere nang topat sedang practice biang sedang don ketak interest itu sedang late practice bat ngilit benengkong late lekai ka perbai lekai hasting yo second hari keeper saya dan hiam masim next year ada yuk makan tas nama second next year dengan kalian bahasa yuk first dah kau ingat lekai college ru ngayuk second dah lekai inter college ru ngayuk second dah lekai state ru ngayuk second terus nem Senam iyo kali senam iya kata senam arajar arfuar dengan bakal arfuar hadin ke lockdown hadin kata sedang dan kita ka mensim belong interest kumto te kan di kam wrestling ro stang pau kumto tinga ro sedang stage tom kumto hi lang ba jing problem jong coach ai training kumto tingi sa lang tu next year pade ko wal stage tom ho dala kham tib ki idea la kham tib ki technique kumto
next year pada kala change hi Kevin hadu ka inter college hadu ka college ru ngala yo dia tang ba yo along dia tang ba yo along first ngala yo hadu ban long COC ru the inter college ru ngala yo COC dan ha district ru la yo COC the hasti terus nam kelampat yo re tang ba hatus nam wala dan hitam mesim hala deba kiwe ru kilawan yo COC boleh ngakamla tengah sedang trish tempat next year trish tempat hadu state rung yo COC tengah sedang lit pagi national rung saya yo hatu kusna menang yo gold atli silver next year nomor baru kiwe ru la ya train bha kum tu next year alhamdulillah ban yo badal yo atli gold we silver we bronze tengah alhamdulillah tu kusna ke baladat mentau senam masalah aklam lit national show renga ko aban prepare nam ta kanika pro Punjab season 2 nama kanika pro Punjab league season 2 kanika ba ka number 1 league hapo wall kanika league number 1 hapo wall ang ko aban fokus mur ha kanika PPL system ba dikol siya hatu ko por ikut system ba dikol siya ikut ru idang late la kai ngadon kam hi ka jung i tang bangam ko disturb rei namar ba iru ilai lakai tu mo ngalit practice do tang ba dayo bun singira namar don setang sitiya wartiya tu kayo late practice ba itang sitiya wartiya tang bam kebapoy do ni level bangan yorong ko por penjade lomba ka jing rablem jong coach mo jing ai teknik jing ai training jing support lem jong ina do maswa hadu kan ka level supaya kendu bat Benjamin salai training sitiru kliat segi salit par pro Punjab ho ya no tasna hani pro Punjab ga so bangala prepare bhai la de salai la kai ngadon hi kisngi long hai kan teng so ko man give up ga kum to hi dala de ko po kasi ko sadon hi to ka mensim balong man da kasngi la bai la kai ho ni tip bai tai player set bom yang hapo national ila yo bom yang hapo national nang ta hapo Asian ha left right hapo Asian ha ka youth ila yo bom ya ngaso wala ka taru mentasin ngaro atestom semua baru bro habat system ba kwa jing job set system de la yo ban yo to so jong ting system te akan be mentasin ngala system mama akan be bangan sa la hi bom kliang i ta sa to ko singi sabar le takai kadon hitam simba ngati ba i ro iklan tang ba ngasngo halade ba mentasin ngala ban le kan de hai kai baro bat ki ngayo match bat ki star player kum ka area hajing shisha hadu shwa ka pro Punjab teja de number 1 hapo India number 1 55 kg ngai kai haka 55 kg number 1 I mean ngudong ngai kai 55 kg category teja di number 1 area di number 2 pro Punjab list di number 3 nama klaim ye lekai rela season pro Punjab wala kataru ke jing job jonga hapo national po international ki bu yang hapo number 3 hapo India 55 kg teng ayo ban ye lekai pro Punjab yo lekai bat Teja bat Arya bat Savita kini star player ayo bom dut baro teng sayo bat iway na po Mumbai Masal da yure ta long da long kim da khain ko ba khain lam kitro sia laingot
แต่กุมbalong mentah pada ka jing hikai jungpi hanole hikai pi mentah hato shlong hine epi da giwe rejkai ki bale hikai pi ne Hasilong hi mata hadi coach hagne ka gym club bala penikai don coach star Alanson berbenya. Te kumno pi maintain pi gani ka por ka bale pi ha class pi ha college pi but ka por ka ba le kilan met pi le hikai pi ban le kai yukon kiti Hajing siya ka menta ka klempulesyo rin na marong alatep ya ka college yung house na marzal art kulay. Tengah klempulesyo rin su prepare hingi nam ta kam kijam. Kabasa pi shalong gane be nanta batri kam pi bat ka ba le hikai le training nam ta kanik arm wrestling. Okay. Te gajingwan pai jung pi nak tu ka basen pi gadi ka Kadi ka Pro Panjalik season 2. Katu di kebalawan pi se? Hoi kebalawan penai baladeb. Namar kedua kadon penai baladeb borok si benai. To la pi batai kendit pada nagati ka lumpung ka bali le kai pi ka kaje kusnam jo pi ban bat lane wan ra pi po jela. Kakung snam ko bara hajing sha namar bangha nang dei kesin menekong pang participate hakani ka Pro Panja. Kum ka Pro Panja kila ko recognize bangha dei ka new star player. New star player. Tem dei datang kata kat kum ka Euro namar ba ngala yo bomlot ek strongest player. Te hajing sha la dei ban yo rank first rank in India jongka 55 kg. Tang ba kadon hika konflik namanta idan sa player belong ba hoi itaru i ha propanja namar propanja ki kendru da ki point. Kadon ka undercard kadon ka main card tang ba kini ki lakai ka main card ki kham score ba ka point. Nang ta katim ko jonga katim Sherry Ludena tingi klam la pen poi ra semi final ta kadon nga klam yo lakai shure nga yo lakai tang so much. Te hajing sisa wadi taru sisa ka match te berok so much bangai lakai ngajob nga berok so much. Kita we player pada I lakai san match tang bai rem lapat match tang baka pon jung ni namar bai lakai hapo main card te pon jung I kalong ka kam he nga te hadu mentaro pat yo update re misape pat hadu mentaro idong nenta te hadu mentang ingi tangap ya ka update te hajing sisa te hoi recognize na proponja hadu menta the new star player tang mga kermen ba kita update soon ba mendo badai ka strongest player nang ta rank number 1 hapo India 55 kg tang kata hinga tang update ka update ka kaje per ka jing so jung pi haba na ka jing yalanti kum ga bapat sungut tenan pi mo hegni kam ka banang kong ki makana pi te menta pada kala de ga woi ka kam ka ba sungut tenan pi kaje jing so jung pi pada bandong halor kene ga jing yalanti jung pi na ka jing bom sultanan ne daga jing ga jing yepi menta pada la ij ba pi hegni kam ila kai ikon kiti ka baning kong te ngam das ngutan are ka doni kadai ka jing ram ka jonga hapo Assam bang klem yo medal ka don gis ngam kumno ki ba kam dalong kam da pe tang ka dur ilong dak lain re hot bar bang de ban church by the face tang ba hape pa ki pro ang kumno pat ki kim dak lain re kumno pat ki don kam shalor ban nga long kumno ki kam klan ban nga dang ala wat banyai ngate ba deilung ba ka jing tip ka jing experience ka jongki baki la kai bunsin ketika teknik ka jongki ta kadang ngaros sedang wat banyai ki teknik nang ta ki hoi ngasang participate bun ki event bangan yo execute ki experience ban yo shoot ki experience hadin dang ala sedang tip kini ki hoi hal ke bas dang ngam dan interest ngasko yala dek bangam learn ye re tangga teknik ne kumno ban la kai ru shu hoi dang training makana baro system ru ngasko ya de bangam patti bi re kai bangale ru ngaso le be long kin kumbas dang to hi wala da ka phetang khadet ke je kom la kai ru te hadin muktu pat dai la kai international national asdang yo pat kiti ki idea oki la kai kumtu oki ki la kai kumtu mo te sedang la nang tu lang ba ki jing kai lam ba jong coach am sedang wan kitu ka idea hajabing okay la kai kumtu o hab la kai kumtu ta ka sa training ba kawai ka ba penlong nga ba interest ka dei ba hadin ba ngai I jong nana magret kumo kini jong nana magret ki klein mo
de haba iru ki klain kumlong haba kiro klain kumlong ngam klain takarang sa sedang ban praktis bha sedang ban wat banyak bha de dang ai lakai sedang la ban bom mi kitu ki startup player ngalas do sngo kumba ong kini ka game ro kalong kapet stenat mo sngo best sngo long josh de lakai ai takarang sedang training more like baru mental along competition lama nadang nga train bha kiwe ro ki train bha kom tahi ka ba kiwe ki tang train bha ngar train bha shu khnang ban yo bom shu ki man la ko por yo penlim shu mai ki man la ko por to mon naka hakapor ka ba le climate phi kum tu te kumno kom maintain phi ka bam chung phi pade ban nang khlan chu phi na ga wai ga jing le kai sa wai ga jing le kai pat so hala de ba ka man por bang ba sebam jing bam kino jing bam so yele nga ta sang wi ala de ba undi jing bam ujaram em kini ka jing bam ka yaram em jing so ya hala de hadu ta ba kini ka jabat do masi da shet serwa kani hi ka kham yarab man la ka por tang shet bam man step men mit bat man step man singi bat damit kini hi nga so man por bang bam kin de serwa ngasngo yala de ba kamet ro kalong kompak ha kalong tight ka jabat ka kerja serwa masih hot. Okay. Dahulu mentah pada kumba kanun terli kini ki event ki bakam he la job pi pan le simta la no ki lekai pi po college dan inter college pi ki bale pi kam habar chongka ka state kumba no kanun terli la le simta Haka national ngala simta arsin de national hajik simta sna maklem kaire national nambar kadang prepare ya ka atau kopor kadang prepare ya ka propanja de Arsenal baru Arsenal ngayo South League gold light league silver but way bronze hapo national haki international level pade hawa ngayo at league bronze haka 55 kg youth at league bronze but left but right haka national amud ka international kanika Asian Cup perbas dang 2022 ni 23 banganang dang late nangkong international ngayo way bronze the last year ngela kai Asian Cup ngayo light league silver but way bronze Asian te lada ken kelum pada kanun terli event ki ba khamhe la job pi le simta come here kanutli long du ka national but ka international kumba kanun terli kini ki event la job pi le simta le mi khmansa even time da bon thana na marnga ro tak shoes dang 2022 nga das dang mikmat pat national 2023 23 na mara tu snam nga dan exam aklem yo participate re national nga sedang national ro hat snam hajar apply te apply ap sang late national sedang apply tu nga sedang late international ro te ki even pa he ka de Asian championship ka way ka balong hapo India Delhi this year the last year ka Asian Cup hapo Mumbai the last year ka de ka World Championship ro ka balong hapo Moldova the haswa jang katupat ka Asian Cup ka balong hapo Uzbekistan but kane ka Pro Panjalik kane ro ka de ka biggest platform te kum ka samla ka badang dang chorong bagal ti ban le kai phi kerlai ma kaje ko api panong nam pat na banta gini ki woi pat ki samla ki ba dang sedang ban persang gini ki kam mile kai to la dala ka bande nagi jil kai ambasling ba le kai phi yoi go jing le kai ro kaje ko api panong nam tagi samla ako banong ni nam ta samla hot hakabas dang hi ngim de ban nakmi len thir mo ba ngin yo jingrap nang to hakabas dang hi ngi de ban pen ishwa na la de mo dang idon hakono kono kasap ka phongru Oi kambun sin hingi ki khasi ki kimi ki pajungi kim da long ki bas nang ki bastat kim da tip ra ka e ka kim ka e ka jing la ka e ka activity kim da tip than re te ha ka ban kong hi numar kum bang experience ha ka jing chung ha ka ban kong na ying sam kim tip mo ka e kim don ba sport man mo re lai tang ka jing tristom la de but ka jing ai training jong coach tang ka ta hi ha ka ban kong te kumba ong ro ba baru isambla di ban sedang suana lade ka ban kong ka de ban sedang suana lade hoi ba ulun sa tv da khala kami khmat ke sa don hikinong yarab egum to tang ba ka ban kong hi kumba ong ba ngim de ban da khmi lenti than re ba nginyo sport na ki we na du basang ka ban kong hi dik ni de ban sedang suana lade to
Ko boleh sebut ni ka haga badai bat kan ka jingle ya lenti jumpi ka ba la jolat pi ban li mi khmat dia ka Meghalaya jolat pi li mi khmat dia ke India ka je pada ka jing phai khmat jong ka sarkar Meghalaya happy hot long kumpa hadu menta long la NR gi jing yo jing rap pi ne ki jing kersan jong ka sarkar pi hoi la hi jing kersan jing rap jong ka sarkar kumpa ong ba kumaswa dang stang ni klam yo de hot hadin din snam kumpa ka sarkar ro kala stang itu ya kena ka amrasling ko sarkar Meghalaya kala stang bani tu ya kena ka amrasling kala ai yang ikum ki award kumki scholarship kala rap ru kat bangi dang yo ki medal ka rap ban ai ki scholarship manu punai kat kum ka jing yo jong yo to medal gold ne silver ne national international kamta ka sai ai scholarship ingi manu punai so kani ka jing rap jong ka sarkar ban baki ay ngi kum ka scholarship ka nang ay men sim susu ingi bangin nang treasure tam haw habang layo jing rap mi dei ban ay por kampun susu hakane ka training khana bangin nang ra subun ki medal ha kisni ki ban sawan ki banai ki ban sawan ki lenti ban sawan okay to ko boleh sebut ni ka jing pun kre jong pi pada ban lay next event pada NR ka oh ngala prepare hi ban lai dam ta kaneka hajin shal kaneka wall ka long hapo Bulgaria tang ba la slam palat ban apply kineki visa te klam de chure te nga plan man le sha kaneka Asian tang ba ade ban yu jungbet shana ka mawa association lada ka ailat em bangan le jele ka sha ka Asian cup ka ban long hapo Dubai ha ubanai November tamar bingi dang don hapo jong ka mawa so ladang ni ko balik sana hirang de ban yu jungbet shwana ki ru hoi dua ladang de ban pelut na laderu ni de ban yu jungbet shwana ki tagrang ya pan jungbet shwana ki lada ki sa tingela ban le dara kim sha te min hapsu snab to ko boleh sebut senabe to nang ya chakmat sprang to hoi Pidan kam projector ban peni film ne pidan kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phone singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hndru yue ar nyau lai